India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ïa kumba ka da biang kynbat ka da kiew sha Blei, kynbat ka da ap ka ïing ka sem, ka da biang ka da bit. Ïa kaei phi ïa pan, ïa kaei phi her, phi da un phi da suk. Lyngba kynbat da ap da diang hok ma phi. Da ai kynbat kumba ka dei phai kane ïa kutang. Phi la diang hok ma phi ko Kynrad ko ba thaw ko buh. Naduh mynta ka sngi kan kiew ka ksing ka rah ha khmat kane ka leit tynrai ka tynrai. Ha ryngkat kane ka paki ka dulan jong ka ïing Kynrad, ka seng ka sngi Kynrad, seng kmie Kynrad. Ha ryngkat ki nongtem ki nongpud bad ki nongdon katei ka thait ka tyrang, ka sohkrai kin biang kin bit Kynrad. Ba ka da ka ïeit Kynrad ki sur ba bang Kynrad. Naduh ka bom ka nakra ka tang dukri Kynrad. Ha ryngkat Kynrad, wow naduh Kynrad, kitei Kynrad, ki hep ki barit ki ba wan Kynrad ban pynjanai na ka bynta ban pynphuh pyntieng ïa ka shad suk mynsiem ba kan ym don katei ka thait ka jrem. Bad kumjuh Kynrad, kumba ngi dei hiar, ai Kynrad ba ka Kynrad kane Kynrad, kane ka jingleh burom na ka bynta ka 125 tylli ki snem kan ïaid beit ka lynti kat kaba ki thmu kan long soh kyntiew. Te kat kita ki kyntien Kynrad ka la biang ka la bit, ym don shuh ka wit ka wai. Ïa kaei kaba phi la wan ka pynbiang, ngi da wan ka khublei. Ngi Kynrad da kaba ong shi hajar nguh, shi hajar nguh. Shap ba pynïaid ïa kane ka program, ki tymmen ki san, ki ba la ïa poi, ki hot jong ka JPK, ki president bad ka kynhun jong ki seng kynthei, ki nongpud nongtem, ki para kur para kha baroh ki ba la ïa wan ban ïa pynshai lang ïa kane ka sngi kyntiew ksing ka jong ngi. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngin kyntiew ïa ka ksing shuwa ban wan katei ka shad. Kumba ju leh ki longshuwa ki manshuwa naduh ba sdang. Ka jingthmu jong kane ka jingkyntiew ksing ka long ba ngi pynlong ha ka sngi Ïewduh kum ka dak ban pynsngew ban pyntip ba ka shad suk mynsiem kane ka la jan. Te kumta ngi ruh ngi shim ïa kane ka bynta ban pynsngew sha ki para kur, sha ki para kha baroh ba kane ka shad suk mynsiem jong ngi naduh mynta ka sngi kan sdang ka jinghikai shad hangne ha ïing seng bad ter ter haduh ban da dep kumba la buh ha katei ka 5 6 7 tarik kaban long ka shad suk mynsiem. Te na liang jong ka seng ka sngewburom shi katdei eh bad ngi duwai ruh ïa Kynrad khamtam ïa kine ïa U Blei Trai Kynrad. To ai ba kane ka jingleh kmen ka shad kmen jong ngi u khun Khasi Khara ba bap wa ba ïeng skhem ha la ka jong ka tynrai. Ai ba kine ki sngi kin long ki sngi kiba bit kiba biang, kin long ki sngi kiba ïa kmen lang baroh ban lait na kano kano ka jingwit ka jingwa ka jingpynthut ka jingpynwit. Te namar kata nga na ka liang jong ka seng Khasi Kmie ruh ka phai khmat ruh wat sha ki khan rimut ba kin nang theh sei ka jingai ei ka jingkyrkhu lang ka jong ma ki. Ba ai ba kane ka shad ba kan long kaba phuh kaba phieng, ba kan bit ba kan biang bad kan nang ïai shisien ha u nongshad u nongtem u nongpud bad kumta ter ter. Te tang na ine i kyntien, khublei shibun. Ka dei ni ka dei kot, ka dei diang ka dei mon, ki kynshi ki kynba, kum ïa kita pynshong shiliang pyndem shiliang. Namar ka seng Khasi seng kmie Kynrad ka khreh ka khrum, ka da pyntip ka da pynsngew, ym Kynrad ba shu hiar mata madei, ki da wan Kynrad ban ïashai ha khmat u Kynrad uba thaw uba buh, uba saiñ Kynrad ka doh ka snam. Khnang ba kaei Kynrad ka pynkhreh ka pynkhrum kan long shisha ka ri phuh ka ri phieng, ka ri bit ka ri biang, ka ri palei ka ri palum. Khamtam ne kane Kynrad ka sngi Kynrad ka 19 tarik Kynrad u Lber Kynrad 2025. Shuwa ba ngin wan ban pynkiew ban pynriew ïa katei ka ksing ka dhah. Ka tang muri kan ha khra kynrad. Ngi la hiar kynrad ka nguh ka jem. Ngi la khreh, ngi la khrum ryngkat une kynrad u syiem une u syiem u shuh. U ban dud, u ban thoh, ban wait kynrad na katei ka sep kynrad. Ba kan da wan shisha ka kyntien da ki sur kiba bang kiba thiang. Ba ryngkat naduh ki hep kiba rit, ki samla ki samhoi, kiba wan kynrad na ka bynta kynrad ba kin practice ïa ka shad kynrad. Ne kan da long shisha ka biang ka bit ba kin kynjih kynrad ïa ka jait biang ka jait mon, ka ban long ka ban khreh ka ban khrum na ka bynta katei ka 5 tarik kynrad. Ne kynrad ka ban long ha ka thiah kynrad ka Majang Meeting kaba dei kynrad ha katei ka shnong ka thaw, ka ïit ka ula. Ne kynrad jong ka hima Mylliem, ka shnong ka thaw jong ka dong Jaïaw. Te mynta ngi la nguh ngi la dem ha khmat kane ka tnum ka tynrai kaba don kynrad ha kane ka shnong ka thaw Mawkhar kynrad. Te ïeng ma phi ko kynrad ba kan biang kan bit, kan phuh kan phieng, ba kan ym don ka wit ka wai. Khnang ba kaei ka ban khreh ka ban khrum, ba ngi khmih lynti kynrad ba katei ka 5 kan 6 kan 7. Ai sa kynrad ha ryngkat ban wan doh ka mei sngi, ba kan wan doh ïeit kynrad ha ryngkat ba kan kmen ka shuwa balang na ka bynta katei ka shad suk mynsiem kaba la pynkhreh kynrad da ka seng Khasi Seng Kmie. Ba kan ym don ka wit ka wiar ha ryngkat kitei ki syiem slap ruh kynrad. Hooid, ka dei ka por ka samoi ka jong phi kaba phin wan hiar ban tngen kynrad ka Syiem Ramau, ban biang ki phlang ki kynbat, ki jingmih ki jingteh, ki dieng ki siej, ha ryngkat ban biang ban bit u khun bynriew. Hooid, ïa kata ngim khang ngim kah, hynrei kynrad ngi ïa pan ngi ïa pynsngew ba katei kynrad naduh katei ka 5 ka tarik ha ryngkat ka 6 tarik ka 7 tarik. Ai ma phi kynrad ha ryngkat ka shit ka phriang, ha ryngkat ka biang ka bit, ba kan long kaba phuh kaba phieng, ba kan ym don katei ka wit, kan ym don ka wai kynrad. Te ai kynrad ha ryngkat ki rangbah jong ka seng Khasi Seng Kmie, naduh ki longkmie kynrad, ki samla ki samhoi, khamtam kynrad ki rangbah kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynphuh pynphieng ïa la ka jong ka nongñiam ka bynta. Ai ïa ki ruh kin koit kin khiah, kin shait kin tur, khnang ba kin lah ban pyntylun ïa ki kam da ka biang da ka bit, da ka phuh da ka phieng, ba kan ym don ei katei ka wit ka wai ka shan ka teh kynrad. Te ïeng ma phi ai kynrad, te sa ki to ko kynrad ko bataw, nang te sei ma phi ka kyrkhu kyrdoh ïa kaei kynrad ka kyntien ka nia ka jutang kaba ngi ki riewtymmen ngi la hiar, ngi la bujai, ngi la syntu, ngi la sympeh, ngi la khroh, ngi la jali, ngi la jaum da ka nia ka jutang. Ai ba kan wan ka biang ka bit ka phuh ka phieng, ba kan ym don ka thut ka tynrai kynrad. Kaei kaei baroh ka dei ka pynsngew, ka pynsngap na ngi u bynriew, ka ap jutang hok ka jong phi ko kynrad ko bataw ko buh. Te hun te suk ïa kata hato kan biang kan bit mo? Kan ym don mo ka wit ka wai, kan ym don mo ka shan ka teh, kan ym don mo ka tyllep tyllun. Ai kynrad ba kan wan shisha ka biang katkum katei ka phai, katkum katei ka hiar, katkum katei ka bujai, ka syntu ka sympeh da ka nia ka jutang. Te peit kynrad ka seng Khasi Seng Kmie, ko ngim biang te kynrad kum ki longbriew. Ïoh ngi don kano kano ka lait ka bakla, ka shiteng ka duna ïa ka lait ka kai, ïa ka tam ka weng, ka pynbiang ka pynbit ka jong phi. Te hapdeng ba nguh ba dem ba hiar ka kyntien, ka tylli ka nia ka jutang ka jong ngi kynrad u riewtymmen, ngim biang te kynrad. Ne ïoh ngi don kano kano ka lait ka bakla, ka shiteng ka duna ïa ka lait ka kai, ïa ka tam ka weng, ka pynbiang ka jong phi. Lada phi ym suk kata kynrad, kane ngi pan beit halor katei ka shi kyntien ka jutang hok, ba kan ym don ka wit ka wai ka shan ka teh. Lada phi ong ka la biang ka la bit, ym don shuh ka wit ka wai. Te hukum ma phi ïa ka lyngba spah ka lyngba hajar ba kan wan shai top shi kyntien ka jutang hok. Wat beit tang kawei kaba dang jrong, pyllun ka ïing ong kat kata. Lada phi ong ba kam biang kam bit, khlem ka dorbar, buh ka tang ka diang ka mon. Lada phi ong ka la biang, kiew tok. Biang, eh? Kum biang pan. Ih, ka kiew tok. Shai. Jong ka seng Khasi Mawkhar. Te ka seng Khasi Kmie Mawkhar. Te ka seng Kmie, seng Khasi Mawkhar, ka mun ka psuk pat. Kan da pynkiew u Syiem Mawli, u Syiem Mawshun. Ha kine ki bom ki ksing, ha kine ki tang muri. Ba ïoh don ei pat, u kur u kha, u marjan u marpar, u dkhar u Khasi ba peit ïeit ba peit sngewbha. O, u dei ïoh don uba ïaroh ïeit ïaroh sngewbha. Ba ki biang la ka put, ki biang la ka tem, ki biang la ka shad, ki biang la ka kynti. Ïoh long ei pynban katei ka sabuit, ïoh long ei pynban katei ka sakai. Ïoh shu sep ei ki sur, ïoh sep ei ka put ka tem, ïoh shu sep ei bym biang shuh katei ka shad ka kmen. Te i kum kata ko Syiem Mawli, ko Syiem Mawshun, ma me uba khuid, me uba suba, ba biang la ka jaka shong, la ka jaka sah. Ngi la ïoh ïa ka bha ka bynta jong U Trai Kynrad u nongbuh nongthaw. Ba men long ba men nongput u nongsei ka dei ka sabut ka sakai. To shim kane ka bha ka bynta kaba mynta ka sngi. Ba ka Seng Khasi Seng Kmie Mawkhar ka la ai mynta ka sngi. Shuwa ban kiew ka dei ka ksing ka dhah ha ka dei ka ïing sem. Ba long ka put, ba long ka kmen, ba long ka shad, ba long ka dei ka shad suk mynsiem, kaba suk ka kmen jong u Seng Arjamsan. To weng to kyndap ïa ngi ka dei ka sabut ka sakai. Te ka pyroi ken ka dei ka lynti me ba na lai ka dei ka sabut ka sakai kam don hok kam don tamo ha put ha tamo ri ha lynti tan na ki ksing ha ka bom. Ne ha ki dei ki khynnah kynthei shynrang. Ne ha ki dei ki rang kynsai, ki kynthei kynsai, ki ban ïoh shim bynta ha ka shad. Mo kum ha kum ka sabut ka sakai, pynleit sha ba shong, pynleit sha ba sah, pynleit sha ba sah, sha ba ngan ka swi u Blai.